Phi sngewthuh ne em ïa kane kawei ka jingshisha ba ngi im ha ka por kaba tan haduh katta katta, ka por kaba eh haduh katta katta, bad nangne shakhmat lei ka nang eh bad ka nang jynjar. Ngam kren ïa kiwei kiwei ki bynta, hynrei nga kwah ban kren nyngkong ha ka ïoh ka kot. Namar lada phi peit ïa ka pisa India mynta ka la poi kumba 80 tyngka na ka American dollar. 80 tyngka. Kane kan wanrah ïa ka jingjynjar kaba khraw ïa ngi kumno? Namar ka India ka hap ban thied ïa ki umphniang na shabar, bad haba ka thied ka hap ban thied da ka dor kaba rem. Namar 80 tyngka, phi sngewthuh em, 80 tyngka ka hap ban thied. Te lada ka wanrah nangtai ka hap ban die ruh da ka dor kaba rem. Te dei nangta ka umphniang kan kiew dor, kan nang kiew dor shuh shuh. Ka diesel lane ka petrol lane kita ki gas lane ka dei ka umphniang airplane, baroh ka la kiew dor. Bad lada ka kiew dor, kaba mut i ki mar ki mata ruh kin kiew dor, namar la transport lane la pynpoi kita ki mar ki mata pat da ki kali kiba pyndonkam ïa ki umphniang petrol ne diesel ne kita ki aviation fuel mo, kiba ong kata ka petrol umphniang jong ka airplane ka kham pher. Bad la pyndonkam da kine ki umphniang, ba kine ki umphniang kin kiew dor, bad haba la kiew dor ka umphniang, ki dor ki mar ki mata baroh kin kiew. Bad haba ka kan kiew, ka mut ka inflation kan kiew. Bad lada ka kiew ka inflation, kane ka inflation ka la kiew, bad ki briew mynta haba phi peit ki don shibun pat kiwei pat ki bynta, haba ki briew ki duh kam duh jam, ki duna ha ka ïoh ka kot. Lada kane ka mar ka nang kiew, lada kane ka pisa ka nang kiew, lada ka jingïoh ka duna, te dei nangta kan sa wanrah ïa ka jingeh kaba khraw ha ka ïoh ka kot. Kan sa wanrah ka jingeh kaba khraw ïa ka ïoh ka kot. Phin peit hapoh Sri Lanka, kane ka la dep jia, ba ki briew kim lah ban thied wat ïa ki umphniang, kim lah ban thied ïa ka bam ka dih, wat ïa kita ki jingdonkam ba man la ka sngi kim lah ban ïoh shuh, namar ba ka la rem palat kane ka dor ka mur. Bad kata ka ri kaba duk, ka ri kaba kham duna lei, ka la nang jynjar. Ngim tip ïoh ba ka India ruh kan poi sha kata ka kyrdan jong ka Sri Lanka. Ngim lah ban tip. Hynrei haba ngi peit, mar tang ha kane ka hynriew bnai ngi i ïa ka jinghiar kata ka pisa India, bad ka la nang kiew shisha kane ka dollar mo. Mynshuwa ka dei tang kumba 73, mynta ka la poi 80, tang ha kine ki hynriew bnai. Ba kane ka pyni ka sign kaba sniew haduh katta katta. Te ngin leh kumno kum ki shakri ki jong U Blei pat? Kata ka dei ka jingkylli ha kane ka sngi kaba mynta. Hato ngin sngew syier, hato ngin sngew ma, hato ngin sngew jynjar noh ïa kaba kum kata? Hooid, ngi im ha ka doh. Kaei kaba treikam ha ka doh ka dei beit ka pisa. Ka pisa ka dei da ka khlieh Mahatma Gandhi, kane ka treikam. Bad kane ka treikam ha ka thied ka pet, ha ka jingdonkam jong ngi man la ka sngi, kane ka treikam. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don ha kane ka pyrthei, lada phi dei ki briew ki jong U Blei, U Blei un leh da kata kaba kyrpang ka jong u, un leh da ka kambah ka jong u. Phi ngeit ne phim ngeit, hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por ba ka ktien ka jong U Blei ka don ka jingkular halor kane ka bynta. Te haba ka wan ka jingkyrduh, haba wan ka jingeh ha ka ïoh ka kot, phin leh kumno? Hato phin sngewsih noh lane phin khuslai noh? Phi ong, ani ngan siew da kaei ka ram ka shah ka jong nga, ne phin thied phin pet da kaei, ne phin ong ngan leh kumno pat haba kane ka dor ka mur ka kiew bad nga ka kam i kumba ka nang hiar. Bad ka pisa ka jingïoh ruh nga nang duna. Bad ka kam kaba nga don ruh i ba kan duh noh. Te ka wanrah ka jingkhuslai, nga ngeit kum ki briew ka wanrah ka jingkhuslai, hynrei ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng, ong U Jisu. Balei? Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta. Nga kwah ban pule kane ka por na ka Salm kaba 34, kane ka dkhot kaba 8, 9, 10, ka ktien jong U Blei ka ong: A to mad bad to khmih ba U Trai u long babha. Suk uta u briew uba shaniah ha u. Bad nga kwah ban ong ïa phi, kine ki sngi kiba eh kiba jynjar, nga kwah ban ong ïa phi, lada phim don ïa U Jisu ka jingim ka jong phi, lada phim don ïa U Trai ka jingim ka jong phi, ka jingim ka jong phi kan long ka jingim kaba kordit, kan long ka jingim shisha kaba kyrduh, kan long ka jingim kaba sohsat haduh katta katta. Dei hangta phi hap ban mad ïa U Trai bad ban khmih ïa kata ka jingbha ka jong u. Ba ka Baibl ka ong hangne ba, a to sheptieng ïa U Trai phi ki riewkhuid jong u, namar ym don ka jingkyrduh ïa kita kiba sheptieng ïa u. Pleng, lada ngi kwah ban biang ha kata ka jingim ka jong ngi, lada ngi kwah ba ngin ym kyrduh, ka Baibl ka ong ka dei tang kata ba ngin sheptieng ïa U Blei, ba ngin sheptieng ïa U Trai, ba ngin sheptieng ïa u, ba ngin ym ïaid mon, ba ngin ym leh mon, ba ngin ym ïaid pathar da ka jingim jong ngi, ban leh katba ngi sngewbit, lane ban pyrkhat katba ngi sngewbit, lane ban kren katba ngi sngewbit, ban kyntait noh ïa U Blei bad ïa ka bor ka jong u. Da kaba ngi ñiewbeiñ ïa U Blei, da kaba ngi ñiewkhoh ïa u, da kaba ngi ngim kheiñ snep ïa u. Ka dei kata keiñ U Trai u ong, Kita ki briew kiba sheptieng kin ym kyrduh ïa kiei kiei kiba bha. Hynrei kita ki bym sheptieng, nga ngeit ba ka economy jong ka pyrthei kan khyllem noh baroh. Hynrei ka economy ka jong U Blei jong ngi, ka economy jong une U Blei uba ngi shakri, kan ym khyllem lano lano ruh. Ba ka Baibl ka ong kata, tang kita kiba sheptieng ïa U Trai kin ym kyrduh. Kin ym kyrduh, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ha ka por jong ka nemsniew, u Elijah, phin kynmaw ïa kane, ka dei ka por kaba kyrduh palat. Ka dei ka por bym don bam don dih. Ki la ud lut ki briew baroh. Hynrei u Elijah u bam pahuh marwei marwei, u ïoh bam arsien shi sngi. Ba kita ki tyngab ki wanrah bam ïa u. Mano ba wanrah? Ki dei ki tyngab ïa kaba U Blei u pyndonkam. Ki tyngab ki wanrah ïa u kpu, ki wanrah ïa ka doh, ki wanrah naei te ngim tip. Tang ba kane kawei ngi tip ba ki wanrah ïa u kpu, ba ki wanrah ïa ka doh. Ngam tip phi sngew khuslai kumno ha kine ki sngi ki por kiba mynta. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, to sheptieng ïa U Trai, phin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit phin ïoh beit ïa ka jaiñkup, phin ïoh beit ïa ka bam. Kata te la thikna beit, ba ka Baibl ka ong to sngewhun lada phi ïoh tang ïa kata ruh ha kine ki por kiba kyrduh. Ki por kiba nang wan, kine ki por kiba nang jynjar. Nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi kata ka daw, wat khih khuslai na ka dohnud ka jong phi. Ngam tip kaei kaban jia nangne shakhmat. Ba ki bank ruh, lehse ka sorkar kan ai noh sha ki riewshimet. Ba kata ka dei ka jingpyrkhat bieit ka jong nga. Lada ka sorkar ka ai noh, aiti noh wat ïa ki bank sha ki riewshimet, kaei kaban jia? Lehse ka pisa ruh yn pynkylla biang. Nga la ïohsngew ïa kata ba ïa ka khlieh Mahatma Gandhi ban buh noh da ka khlieh khla. Kaba mut ngi hap ban leit thep biang ïa ka pisa jong ngi baroh shapoh ka bank. Bad nangta ba ngin ïoh da ki pisa thymmai. Kaba mut sa shisien kan long biang kum ka demonetization. Lane kata ka jingpynkylla biang kata ka pisa. Ngam tip ka lah ban jia kumta, nga shu sngew kumta, ngam tip kan long kumno. Lada ka long shisha kumta kan wanrah jingeh ba ki briew ki hap ban thep biang ïa ka pisa ha bank, bad hangta ki hap ban sei. Ba lada ka bank kam dei shuh jong ka sorkar, lada ki dei jong ki riewshimet, ngam tip ki riewshimet ki lah ban buh da ki kyndon kiba kumno. Ban da la rung kata ka pisa ha ki riewshimet, ki lah ban pynïaid ïa ka pisa jong nga jong phi. Ngam tip, nga shu mutdur ha ka jingmut bieit ka jong nga. Lada ka pisa ka rung ha ka bank, kam dei shuh jong ka sorkar, ba kine kin pynïaid ïa ka pisa ka jong phi, kaba mut hi phi don ha ka control jong kita kiba pynïaid ïa ka pisa ka jong phi. Te nangta ka pyrthei ka nang eh, nga ong ïa phi, nangne shakhmat. Tang ba ka Baibl ka ong kata, kita kiba sheptieng ïa U Blei kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Ki sing samla ki kyrduh ba ki shah thngan, hynrei kita kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Ka Baibl ka ong ïa kata, wat ki sing samla, ki sing samla ki dei kiba khlaiñ, ki sing samla ki dei kiba don bor, ki sing samla ki dei ki sing ïa kaba kin ym kyrduh lano lano ruh. Ki lah ban beh ïa kano kano ka mrad ïa kaba ki kwah. Ki lah ban bam ïa kano kano ka jingbam ïa kaba ki ibang. Lada ka dei ka sir ne dei ka skei ne kaba kumno kumno. U sing samla u dei ba khlaiñ bor, u lah ban ïoh beit ïa ka bam. Hynrei ka Baibl ka ong, la kita ki sing samla kin kyrduh bad kin shah thngan. Kita ki lah ban kyrduh, lehse kin ym don ka bam ruh ïa ki. Ym don skei, ym don mrad shuh ba ki kin bam ruh. La ki kyrduh ki sing samla. Hynrei U Blei u ong ïa kita kiba wad ïa u, da lei lei kin ym kyrduh ïa kaba bha. Nga ngeit ha kane ka jingkular ka jong U Blei ba lada ngi nang don ha kane ka pyrthei, U Blei un ym pynkyrduh khat ïa ngi haduh ba ngin da ïap thngan. Nga ngeit ba U Trai un leh ïa ki kam ba, nga ngeit ba U Trai un leh beit ïa ki kam kiba khraw phylla. Lada phi sheptieng ïa U Trai, phin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata na ka Salm kaba 37, ka dkhot kaba 18, 19. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: U Trai u tip ïa ki sngi jong kiba janai. U Trai u tip ïa ki sngi jong kiba janai. U Trai u kwah ïa ngi ba ngin long kiba janai. U Trai u kwah ïa ngi ba ngin long kumba ma u u long. U Trai u kwah ïa ngi ba ngin long kita ki briew kiba pynsngewbha ïa u, kiba janai kumba ma u u long. U Jisu u ong, kumba U Kpa jong nga u long uba janai, to ai ba ma phi ruh phin long kiba janai kein ha ka jingim baroh. Kumba U Kpa jong nga u long ba janai, to long ma phi kiba janai, ong U Trai. Te ka daw U Trai u kwah ïa ngi ba ngin long kiba janai. Ba shisien ba ngin long kiba janai ha khmat jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumno? Namar U Blei u tip ïa ki sngi jong kiba janai, ba ka jingïoh kynti jong ki kan long bymjukut. Ha ka por jong ka nemsniew, ka Baibl ka ong kumta, kin ym ïoh lehraiñ ha ka por ka jingjynjar, bad ha ka sngi ka nemsniew kin kdang. U Trai u tip ïa ki sngi jong kiba janai, ba ka jingïoh kynti jong ki kan long bymjukut, kin ym ïoh lehraiñ ha ka por ka jingjynjar. Lada ka wan ka por ka jingjynjar, phin ym lehraiñ, ong U Trai. Phin ym lehraiñ da lei lei, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ha ka por jong ka nemsniew phin kdang. Ka pyrthei ka lah ban thngan, hynrei phi phin kdang, ong ka ktien ka jong U Blei. U Trai u ong, ngan pynkdang ïa phi khun. Ka Baibl ka ong kata na Philippi lynnong ba 4, dkhot 19, ka ong ba U Blei jong nga un pyndap noh ïa ka jingkyrduh jong phi baroh, katkum kata ka jingkynrei spah ka jong U Blei ha U Khrist ha ka burom. Ba kata ka dei ka jingshisha, ba kata ka dei ka jingkular, ba kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaban ym kylla lano lano ruh. Ba U Blei jong nga un pyndap ïa ka jingkyrduh jong phi katkum ka jingkyrkhu spah ka jong u ha U Khrist ha ka burom. U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba riewspah. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, lada ka Indian economy ka hiar, lada ka economy jong ka pyrthei baroh ka hiar ruh, hynrei ka economy ka jong U Blei ka long kumjuh. Namar U Blei uba ngi shakri u long ujuh. Te lada u dei ujuh, ka economy jong u ka long beit kumjuh. Namar ka ksiar ka rupa baroh control ma u. Ka pisa ka pilaiñ baroh u control ma u. Te dei tang lada ngi don bad une uba control, lada ngi don ha ka liang ka jong u, uei uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi don ha ka liang ka jong U Trai, kiei kiei jong ka pyrthei kan ym lah ban ktah ïa ngi. Nga ngeit ïa kane, ba phi kiba ngeit, to ai ba phin ngeit kan naduh ka dohnud ka jong phi baroh. To pdiang ïa U Trai naduh mynta katba ka por ka dang biang. Pdiang ïa U Trai. Ki sngi kiban wan ki nang jynjar. Lada phi long kiba janai ha khmat jong U Blei, U Blei un pynïaid da ka economy ka jong u ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ïa ka jingdonkam ka jong phi un pynïaid da ka economy ka jong u. U Elijah kynmaw ïa kane, hooid haba u la ïoh ïa kata ka bam mynstep bad mynmiet, u la ïoh bam arsien bam, kita ki tyngab ki wanrah ïa kita ki jingbam, u bam kpu, u bam doh man la ka sngi. Ynda la dep nangta, ynda wah Kirit ka la sdang ban rngat noh, u mih nangta ba u leit sha ka ïing ka jong kane ka nong Sarephat. Bad hangta u la ïakynduh ïa kane ka briew. Bad kane ka briew ruh ka la dei ban bam noh ïa uta u kpu khyndiat bad ita i umphniang khyndiat, ba kan shet ba kan bam, kan ïa ïap noh. Ba ka la mutdur beit ma ka, ba u khun jong ka kin ïa bam ïa kane ka last meal, ïa kane ka bam kaba khatduh duh ba kin ïa ïap noh syndon. Hynrei ba u shakri jong U Blei u la poi ha kata ka ïing, u ong, shet shuwa ïa nga bad u pan ïa uta u jingbam. Bad ynda u shakri jong U Trai u bam, ba kine ki la sdang ban ïa bam, bad kata ka bam ka la roi ha kata ka ïing. Bad nga ngeit, nga kwah ban ong ïa phi, ha ka ïing ka jong phi wat khuslai. Ka bam kaba don ha ka ïing ka jong phi kan ym lut. Khaw kan ym lut. Ka shini kan ym lut, ka mluh kan ym lut. Bad nga ngeit ba U Trai un leh ïa ki kam ba un pynroi kumba u la pynroi ïa kane ka bam ha ka ïing jong kane ka nong Sarephat. Un leh kumjuh ïa ha ka ïing ka jong phi ruh. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi don ha ka liang ka jong U Trai, ka pyrthei ka jong phi ka la suk palat, ka jingim ka jong phi ka suk palat. Hynrei lada phim don ha U Trai, ka jingim kan kordit palat. Naduh pyrthei kan kordit, sha bymjukut ruh kan kordit. Nga ngeit U Trai un leh ïa ki kam ba lada phi don tang khyndiat ha ïing ruh, U Jisu kumba u pynroi ïa kita ki artylli, kita ki dohkha bad san tylli ki kpu, un pynroi ruh ïa ka jingïoh jingkot ka jong phi. Da ka economy, da ka kam ba ka jong u un leh man la ka sngi, kan kharoi, kan manbha, ka jingim ka jong phi, ka ïing ka jong phi, ka kam ka jong phi kan manbha, kan manroi. Phin ym don jingjynjar, phin ym don jingeh. Kan ïaid kata ka business jong phi, kata ka trei ka ktah jong phi kan ïaid beit. Bad nga ngeit lada phi la aiti ha U Trai, nga kwah ban ong phi wat leh stad hi da lade. Shaniah ha U Trai. Ka Baibl ka ong kata, suk uta u briew ba shaniah ha U Trai bad uba ka jingshaniah jong u long trai. To shaniah ha U Trai ha ka ïoh ka kot ka jong phi. Shaniah ha U Trai ïa kane ka trei ka ktah ka jong phi. Shaniah ha U Trai ha kiei kiei baroh, ha ka bam ka dih ka jong phi, ha ka kup ka sem ka jong phi. U Jisu u ong, wat khuslai kaei phin bam, kaei phin dih, lane ka met ka jong phi, kaei kaba phi phin kup. U Jisu u ong wat khuslai. Haba U Trai u ong wat khuslai, wat khuslai. U la tip ma u. Wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ka hok ka jong u, ba kiei kiei baroh un sa ai lang tam ïa phi. U Trai u ong wad, kaba mut sheptieng ïa U Trai. Wad ïa U Trai. Ka Baibl ka ong kita kiba wad ïa U Trai, da lei lei ruh kin ym kyrduh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki sing samla ki kyrduh ba kin shah thngan. Hynrei kita kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kiei kiei kiba bha. Nga ngeit ïa kata. Nga ngeit kan long ïa nga, kan long ïa phi ruh. Nga ngeit phin ïohi ïa ka kam ba ka jong U Blei. Kane dei ka por kaba U Blei un theh ïa ki kam ba ka jong u. Ki kam ba halor ki kam ba ka jingim ka jong phi. Ïa kata kaba phim pat ju ïoh mynshuwa phin ïoh mynta. Ïa kata phi la angnud mynshuwa phin ïoh mynta. Bad nga ngeit lada phi pynsngewbha ïa U Trai un ai ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. Ïa kata phi la duwai baroh shi katta ym ïoh jubab, nga ngeit phin ïoh jubab mynta. Ha ka por jong ka jingkyrduh phin ïohi ka jingpahoh. Ha ka por jong ka nemsniew phin ïohi sha ïa kata ka jingkyrkhu Blei ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Nga da ngeit ïa kata. U Blei u ong da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa phi, da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi. U Trai un leh ïa kata. Ka Baibl ka ong ïa kata, ba kita kiba ap kyrmen ha U Trai, ka Salm 25 dkhot ba 3 ka ong, kita kiba ap kyrmen ha U Trai da lei lei ruh kin ym ïoh lehraiñ. Kin ym ïoh lehraiñ. U Blei un ym pynlehraiñ ïa phi. Nga ainguh ïa U Blei ba u ïeit palat ïa phi, bad kynmaw kane kawei, wat khih khuslai ka dohnud jong phi, wat sngew lamwir, wat sngew pisa ka jingim ka jong phi, wat ym sngew lynga, wat ym sngew sheptieng ïa kane ka pyrthei kaei ba ka long, hynrei to sngew sheptieng ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. Haleluya, nga ainguh ïa me ko Trai, ba kine ki khun jong me ki la ïohsngew kane ka khubor. Ba Trai, kane ka khubor ka long kaba shisha, namar haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka pyrthei, ngi i beit kane ka pyrthei kaba nang wan ka nang jynjar, bad ngi nang i, ko Kynrad, ïa kata ka jingkyrduh, ïa ka jinghiran kaba ap ha ka jingkhang ka jong ngi. Hynrei Trai, nga ainguh ba kine ki khun jong me ki pdiang ïa me kane ka sngi, bad haba ki pdiang, A Blei, kin ym kyrduh da lei lei ruh. Namar ngi shakri ïa me U Blei uba pahuh. Ka Baibl ka ong ïa kata, naduh ba dang samla haduh da tymmen ngam pat ïohi ba la ïehnoh noh ïa u bahok u jong u, bad ba u symbai jong u kin ïakhrong kpu. Trai, ka ktien ka jong me ka ong, A Blei, na ka Salm 37 ka dkhot ba 25, ka kren ïa kata, bad nga ngeit, ko Kynrad, kan jia long beit kumta thik ïa kiba ngeit, A Blei. Trai, ngin ym ïohi da lei lei ruh ïa u bahok jong me, ïehnoh noh da me, ko Trai, ba u symbai jong me, ki khun ki jong me, Trai, ba kin ïakhrong kpu, da lei lei kin ym ïakhrong. Hynrei kin long kiba la pahuh. Nga duwai, nga kyrkhu ka jingpahuh ka jingim ka jong phi. Sheptieng ïa U Trai, wat nym ïaid lamwir shuh kane ka jingim ka jong phi. Pdiang ïa U Trai, khot ïa kyrpad ïa kyrteng ka jong U Trai, wad ïa U Trai, sheptieng ïa U Blei. Phin i ka kambah halor ki kambah ïa kaba U Blei un leh, ïa kata kaba phim pat ju i mano mano phin i. Kane dei ka por kaba U Blei un pyni. Ka dei ka por jong ka jingkyrduh ba U Blei un pyni ka jingpahuh ka jong u. Ba U Trai un da kyrkhu ïa phi. Haleluya. Wat nym sheptieng, ong U Trai. Ngan ktah ïa ka ïoh ka kot ka jong phi, bad kata kan roi, ong U Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu U Nongpynim. Amen bad amen. U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un pynshlur ïa phi, un nang ai bor. Sheptieng ïa U Trai. Ïaid ha ka lynti ka jong U Trai, pynsngewbha beit ïa U Trai, sdang ban shakri ïa U Blei. Lada phi nang ban rwai, rwai, lada phi nang ban tem, tem, lada phi nang ban ïalap, ïalap, lada phi nang syllok, syllok. Ïa kaei phi lah ban leh, duwai ha U Trai, duwai. Lada phi, U Blei u ai phi ïa ka bor ban duwai, duwai. Lada U Blei u ai phi ka bor ïa kaba phin leh ïa kano kano na ka bynta ka burom ka jong u. Lada phi nang ban shad, phi nang ban leh ïa kano kano, leh ïa kata. Namar kata ka dei ka jingshakri Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Wat sheptieng. Shaniah ha U Trai bad sheptieng ïa u. Khublei shibun. Amen.